U kertong ka WPP na not jawai uma Andrew Shulai habakren syakilat patai kubor ha kesngi sajan baladeb hadin baladeb bantep kerteng yeladi ha office u deputy commissioner jawai ulong ha ke election ki pajba ki long kisim katba ki nong mikmat ki dai ki nong syakri Hanrai menta ki babon na ki patba ki lesyak yalam bakla dah kabasyak penbij tang hapo ki ar nilai benai jong ke election. Hanrai na duk bami pertai ka parti WPP ke jingkela kalawan biang rengkat ki nong rim jongka bat kini ki nong rim ka WPP ki le yahap bat ki jingmut jonga namar nadu ki por menshwa ka nong rim jong ke jaj benriu kalong ka bat tip briu tip blai ong uma Andrew Shulai. Syuk ula penseu ha oj ha kine ki election baladeb ula kumbakla ban rong kerki sya ki weipat ki parti ki beper ka rukom traikam bat kanong rim bat kane kalabu jing ya u ban yat lenti kum unong yalam ha kaliang persya ha po ka district council ula penpau ka jing yero ya ka WPP ka badai tang maka ka seng san pertai ka barangkong ban yok penyang kertong ha baro ki constituency ha po ka JHADC bat ka parti ka don jingkermen skem ban yok ya ka majority da ka bajob hadu khasan ngut syaneng gi MDC hakane ka election ka rukom ya lap election menta kalai pherbha ong uma Shulai bat om don kamshu ban penbor ki patba nong tebwot bat kabor ka syong ha ki patba ban sim ya karai ka bakhat du ya no onjit ya ukertong uban skri hok ya kari bat ka jaj benriu ulong ka jingmi jong ka jawai not kamdai ka jingja jong ka central constituency ka barim namar baro kisnong kidang nek kumju hapok ke Jawai North Constituency.